bashir khay palay nang chur ki jing le ben kan thei ka jing le ben karung hayeng hasam enda uladi kum ukla u berngam wat banyak keren ru ju ailat teng teng u shu thapat teng teng u kanjan kan thei papli i patlon la kabor banyada imla ki umat ki shutlor kat ba inang yam unang sho nang kerdam hadu bagamen kapat barok kajengem hey ho kulok kujor naken tong hadu so kat ban lang mi ki jing sat bashir khay palay nang jur ki jing le ben kan thei teng teng iman mi ha ba sho uman pa da kali ki wei dang kwa banyada da kali palay bach ngam lut ka durkmat i ong bakla nga ur hadau bilan ken maulong mila da pile kumta binang syashim ka buhala uman pa kat ba ukwa sendon bom unsyok hadu bajing imru pila banduno jor naken tong hadu so kat ban nang mi ki jing sat bashir khay palay nang chur ki jing le ben kan thei shen rang bun sin ki dei ki nong khwai ya ki thei sam la ki ong ka sha len nai ban ku jing bam da u shao kin ki lai kat ba ha man sim ki pan ap da u khwai ba i thei ila treyai rengkan amen sim un ong syalenai ilangan wei balangat un sedang ban chet kelah tabun ki thei ki ayo bun klempa hey ho kulok kujor akan tong hadu so kat ban lang mi ki jing sat bashir khay palay nang chur ki jing le ben kan thei teng teng ayo seo ka khubor seo sang sot I have realized mem I shale be I jon teng teng ka khubor bas ngau trim ngau kan sha shale bor ka khun hala ujong upa tu kan dit pen riu ka hok lai kelon lai pheu jajing sniu ki wan tir wan tangon adu banyim tip syukum no ban perkat para briu lalong pen ban para meran hey ho kulok kujor naken tong hadu so kat ban lang mi ki jing sat bashir khay palay nang chur ki jing le ben kan thei man lai kasmi ngapuli mau por headline bun sin dei ka jing sha bat por enda ngapuli sa unong san hima poi civil kalong basha sho ha utna ngapet PCN hakas ni sandi syapen yap dusman kawe kalong mi nong terwat kubor ki ong kubor phela thang im pulong ialah kajong ka tengah hey ho kulok kujor akan tong hadu so kat ban lang mi ki jing sat bashir khay palay nang chur ki jing le